ha skul, nga tharai ha skul jong phi ruh ki hikai kumno bym dei ban bit jaboh shane shatai. Te nga i hangne bun bah kine ka long ka health hazard ruh ha kawei ka liang. Te ngi dei ban hikai na phi kiba rit kumno ba phin dei ïoh, ngi i phin dei ban rit kulmar. Ngi khynnah skul nga i teng teng shi bam jingbam chips kine kitai. Dei la da bam ki bret. Buh ïa kitu ha ki pla jong phi da phi poi sha ïing sa bret. Lane nga i shi don ki dustbin hangne hangtai, shim ïa kitu kiba phi bam bret dustbin, pyni example na liang jong phi. Start shuwa na ïing, charity begins at home. Sdang shuwa na ïing, ban pyni ha ïing kumno ban ym bret jaboh. Teng teng ki ñiut ki ñiar ngi leh kumno. Ha ïing ngi la dep ki ñiut, nga i, i bret sha surok. Rah ïa kitu, ym ju dei kumta. Kum mynta kum ki organize kum kine ki program ruh, kum ka shnong ka organize, ngim dei ban shim ki jaboh na ïing, ngi bret sha surok. Ngi dei ban buh da ki jaka shaei ba ngin bret. Te kita kiei kiei ngin sdang. Mynta ngi dei barit jingsdang jong ngi kumne. Nga ngeit ba baroh hei phin pynsawa. Ngi lei ngi long tang khyndiat ruh ma phi ka shnong ngi. Phin pyni, phin pynsawa lei ngi ki briew. Kumno ban don ïa kata ka civic sense, kumno ban pynkhuid ïa kine kitai. Namar balei kane ka ïarap ïa ngi ruh. Ym dei tang ngi shnong, ngi ïa halor ki ñiut. Ym sngewtynnat ban ïa halor ki ñiut. Te kumno ban pynkhuid, sdang shuwa ban pynkhuid na la ïing, ka phyllaw ïing, ter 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 baroh ka sngewthuh. Em kawei ka burom ha por ine u dang ïoh kjut corona. Em u bru hapoh Italy. Kjut u, e oxygen ki u. Hadien e oxygen ki u, hap shu pisa u 70 hajar. Kam te sñiaw sih ïam u, u bru u malik, u ïoh. Hynrei ong u la 78 snem im, ym em u saja u shu ïa kane ka lyer ka waring mynsiem. Hynrei duh hynñiew sngi sah ha kane ka hospital, saja u shu haduh katei i dor. Neibhah i leh ka sñiawthuh i wa lada ïa u leh khuid leh suba, la ïa na kitei ki waroh. Neibhah i leh kawei na ki daw kiwa ïoh i da tip thikna i wa kane ka kjut corona ha kine ki por kiwa da dep pat katte la dang em ko, to ïoh long pa ka jing, na ki jingwom em leh khuid. Ki yung ki sem ki yong i, ki kti ki kjat ki yong i, lane ki bam ki dih, lane ki bynta waroh ka yung ka sem yong i, ka shnong ka thaw yong i, em leh khuid. Te ni te daw ka jingleh khuid man ko ko em kam. Ka bynta kawa khatduh ha kane ka por, bun ki bei ki pa ki yong i, hawa lai ïaw lai hat ki, mynshuwa ju rai na yung ïa u khoh, ïa ka muna, ïa u lai sha ïaw sha hat. Hynrei katni wanrah ïa ki jakhlia na poh ïaw, pynemkam ïa ki plastik, pynemkam ïa kitu ki muna kiwa mynta dep i noh i. Iwa lai thuh jakhlia na ïaw sha yung. Kata toh kawei ka bynta kawa i kam ki bei ki pa, lane kam ki ma ki woh, em kam u shim khia i, na bynta kane ka environment ka yong i, na bynta kane ka sawdong sawkun ka yong i, em kam u shim khia i. Neibhah i leh, lada wanrah ïa kine ki jakhlia, ki khon ki nat ki yong i, da man kiwa ïoh kjut ïoh sam, neibhah i leh, ym ïoh de ki jingkhuid. Nga sngewbha ban ong kane kawei ba kin, ha kane ki ri Amerika, ki don kine ki rain guns. Bad ki don kawei ka jingthoh, nga tharai don ma ki bun nang ba don, ba peit kine ki Google, ba u don kawei u rain gun chief u ong kumne. U ong, hadien ba baroh khoit ki um la kylla bih bad bym don dohkha shuh hapoh ki um. Bad hadien ba baroh ka lyer la kylla bih bad bym long shuh ban ring mynsiem. Bad hangta sa phai synduk pisa bad synduk siar jong ki bad ïaleh ban bam bad ban ring ïa ka lyer jong ki. Te kane ka ktien nga sngewbha ban kyntu ïa phi ruh bad ban sngew lang kane ka khubor ba kat ngi nang don, ngin kumba ktien phareng will not give up. Kat ngi nang don ngi leh, kat ngi lah ban pynsngewthuh ïa ki briew bad da lade ruh, and I include myself here, ba ngin pyni tang nuksa ba ka jingkoit jingkhiah ka dei kaba donkam tam. But post COVID, nga tharai everyone understands that health is really wealth.